Shubor nakaslem jong udongsan hima. Uba KP Pangyang badai President ka HSPDP ulai thu ba ka jingrai kom ka seng barpin ko buram yo ba arestar ka de namar ba ude wei na kinong elam bashit rahem bad General Secretary bening kong ka seng banyele na ka banta banyo e ka jilla ba pura house nam khat khandai spa andu pupra ulong ba kum ka seng kimla ban sngongo ye u namar ba ude wei unong kit nong ba ban penya chaprang ye ka seng ha ka to ka por ba Pangyang la yathu ru ba hadien ba ka jelang la yo ya ka autonomous state house nam khat khandai spa nyo phau ki ba bun ki seng bhalang ki la shu hun no tang ya ka ni hanrei ha ka jingelam uba ares uma hoping ba uba meshak bat ki we pat ki la pan pau ba kim pat hun ban chio tang ya ka sub state hanrei ki de ban yo ru ya ka jela ba pura bat ban yo pot usam ba dia ka bor sensyar bat ka ikhtiar ka babiang Jingwan ta kasi kedai namar ba mencem stem bila dai ban khot ya i ha ka jingalang jong ka jing bentuk buram ya gitu ki nongile ya full fledged state khot ki le ru ya ka autonomous state te iba aris basai mai mula dai ru wei ni ki jelas ke jong ka party ya ru ka sempat kena spa ndu pra ta ter mo te udai wei ru na ki chief organizer jong ka group jong gitu ki bele persha ya ka sub state da ka baki sakem baki set san punya CAA maki apo guati central jail hal tu ko ikum ka party ha bangi phai leng ba kini ki sobelir bat ka chipe jong ki kham tam i ulang dai udang implement ta nimla kem da pen pau ya ni sungu ye i nimla kem da pen ku borom kai jengai barit chi ki party mat kamu tamu dai nong play udang kit udang ba ya ka jing ya seprang yo ka party jing ha tu ko yang baka por jong ki di benta kila long ki benta ba kila no senyang sibon ya kering bagi jaga ki nim dai ban klet ri sisa ba baro ki bile ya ka hill state movement ga keteng jong ka baki ong no hill state no rest ba bon ba kam tam ka APCLC leader sang to kila ya hun no tang ha to ga autonomous state na span no ho dai ka jingalam jong ma aris jong i hopping jong ba mesyak ko mo ba ki ba pon ba gi we pandai ilong ba di day banda yo ya kasi ba pura ba ndon ro puru sam ba biang ba dia ka bor dari ikhtiar jo kata kasi sulu gede biang kan rengi susi ba ndala yo de ka jinte stom jo ngi hadu la aspa tam ki volunteer de ko jar ngi le de ka ni flag ya gede ka protest da ka da kata ka mengi ong ka da ka lama yong nadu nang tay nang du nang tay na ko laimer dari son ground hadu ka jakas yeng ban permas of state ka Itra kandi ikit pawajar i protest na mar ngim hun ya ka kono mo state te nak ta ka daw kuma gani ka jingdap sanpos nem ka state meghalaya ha ka jingdap sanpos nem ka state meghalaya kum ka party nimla klem da saliu yaki nimla klem da nyokor ya ka joki bat nimla ru ban nom klet ru yaki na mar ba te maki ipenyo ini ka chala ipenyo ini ka jingsi sha no penyo ya ka Shuki chief minister Shuki minister repen ban ka ya ka party jongi don ki bri kimut ban glet no phi te ngingis ngo ban ong kom ni ka jai ben riu ka ba glet no ya ka menur lane ya ki mati long suwa ngis ngo ban ong bagare ka jai ben riu ka ba ngam no ka ba du no ka ba klem uboi tha ong ka ti ka jingklet no ya ki long swab man swab ing suthu ba ka state chungi kan dei ban klet galere ro ya dar klem maki bla king ya ka ling jong ka state to ka por ban ya kun ban yo ya se ba pura mono pa ka hadu san nyu sing pin song haji i don ki ba hadu nru banai i song haji i song pa to hato ki nongile mata le se ki si jongi ba de song yel tang si tayo ba de song yel tang si bla na trai ka kam ka ba krau ka movement ka ba krau ya do riu na ki song je lam ta ka se ba pura ka e ke jubab min ai ka ta chu re ba song bag ni dap san husen ka but pen si sha ba ka jing si shar kampat long ka ba bit ka ba ya ko ai ka proof hato phim la ban phim bur kum no ba hadu ta san husen ka ni dang ya don kata ka initiative lenika agenda ba long bang pen bai ko ta la jang tam sa san posnem him pandep le si number 2
habis keren si pang ke long prai ke long kerpang jong ni ya ka kendau ke siap habang indap san muslim di saban ya ka jing khai ya ki mar kodor ki mar kendau kum doyong kum mosu kum siap sama kum tak atau kum sunjau ke masa dengar kata-kata ke isi seperti ke ong ba nyim ya hap ya ka kadar a ba kan don ka situ kerja sat ka situ dan kamu amen ya ka situ maka situ is the only seal dan ka atia kaban penkubor yang ini ya ka situ demi lapan dihar kadar dan kata-kata mi seperti ong ba hoi ni lalong san muslim ka situ ndai ngidang long brau apa sokar India mari ki bor ba pura kim pasanga ai ka situ ni kan kum jang lu jong ba hoping jong ba aristar jong ba mesak bagi gue bagi lu state ke balong apa bat Nagaland jong laispa ni kuwei ka jong ka Mizoram jong ka Nagaland bat jong gue state north east nak ta ka kedu mata ka si jong kala dai ka port bani le pat ka gue ka movement kata ka dai ka movement no kasi jan ka state no rest ni kuat kata hak artikel ke laispa ni kuwei kenang ba kata ka problem ke biong ya ke ILP ke problem jong kata same situation policy ke problem ke bangi ong ya kata ka recognition ya ka king hli jongi aga issue to the constitution of India nasngo ba ka laispa ni kuwei ya kasin state kumbadau ka Garulan ka Bodolan ka Kukilan kene ka Karbi Anglong di Buldel Khan di we ke biram ka sekretari jong ka National Conference of New States kumbanginang wani ke meeting ko Garulan movement rally nasngo ba kani kandai sa buat ke movement hari ni ka sampai pat penjo purai ki bor ki jongi ya ki jong hok ki jongi ya ki jong try jongi ya ki nest identity ki jongi pat ni sngo ban ong baka ke jai ko si penala la nginyai ne sa haka keteng jo ka Meghalaya kitip ke ai definition jo ka Meghalaya kala penja ringi usna wari ka keteng jonga jongi ke jai ko si penala Garo na ka daw ong imon ya kata ka state ba ong ka Meghalaya ini ka nong Meghalaya jadi ki Meghalaya yung kan nisno day bat nisno sarong madong ni day ki garo na sesuai ong garo la ni kasi penaru yung suday ba kasi jengsia atau bak district administration yung paring ka kaspa lifestyle itu ingin tungka ko saya an jaintia confederacy agency kene united kasi jengsia hills district dan kata oleh ke polban upgrade ya kan ni bagin yo dah kata kan state ka ba kerpang hak keteng jong ka jabri ko jongi kasinja state nang baka main dia baru gawe dari India kan itu bah ngim dei di nong Meghalaya ngim dei nong Meghalaya bagi dei nong kasi jaintia state bat ni dei ki jadi kasi pula baru ki ngilam jumi ka boborom ka ai ka slogan ka jongki ka ong bitang gani banwara ka jingkala mo dek isi seperti ke ong ba ini banora ya ka reformation ini ka transformation ya ka jadi beri dah ka ba ni pechwa ya kata ka hok tanra jumi ya jilong tanra jumi ni sna swai ki ong ka legislation power we need to empower ya ka state ke jumi enre giwe pada ki krentang kata ka jingkala ibu kami krentang ya ka roy ka par kelong lupa ka ready made program jo ka Sukar India ready made program jong ka nuno ka state henry kuba mangingi kwa kalong ba nin hauswaya ki an ki bas hem ban yada ka ndau ka siat ka jongi bakalong try mangi nang taban itu identity jongi bangin yo ya kata ka legislation power ka bayada na kata ka influx da ka bor yung kata ka mi ong ka lifespan ni kuwei ka empowerment jong ka Sukar India lingba ka article lifespan ni kuwei ibade yani tribal yani indigenous people ni kulang nilong fokus kita kung ka party nakata daw bagi kan fokus kita kain kan bak kain ru mentai doyong film kawan kinai kain lang din sunja nimdan ka white ka banep ka ikhtiar ni kan ni fokus bang ka ikhtiar nakata daw ngi ong ya ka ri bagi to ngin penki ya ka mesti ri kemut ban ka borbandari ka borban pen phai ka ri kemut ni kainya katakin power of legislation ka bangidon kum ka cai white ke balun kumnong nila banita yin mai gi su kita ka dai gajing sutu jongi kum ka party ka bala seng nadu suaban how yin ka state Meghalaya ban dan kam ban pen khai no kong le ya ke ikhtiar le ya kata ka sik schedule ka bala ni
bahkan empower yang itu bahkan long atpar bahkan state peryo naga imiso ak artikel espa nikowe naga tagadaw ngidawa ayingi kasinja state under the part article 371 kelaban long ke J ke bagahap tambah dari hak kita empowerment legislation of parliament dan ayo state ke SPT adu menta misanu sa ngamar ka isu jong kajing penbaik dan don lau put usam obiang kadai kadonut bapang nadu ke po jom ai hapang mak mi haping stone lendo kadai ka isu la ne kajing dawa ka ba umai uyak sanut kenapa dong kinpek haki proceeding jong ka legislative assembly bakat no house nem SPP ka table ya kani isu ka discuss kani isu ka debate kani isu hadu ka po dong dari bentapat ini kumbakit pendep no suaman kut ni Desember ni aku lagi sanut kum ke parti benta bangini song ho ya geringal komiti jong ke west hasil abang nga ngahap na po west hasil kamtan kalang ki kade snong jonga ka jeta jonga ini kumbakan niru kelas suti pala ini kumbak kampai watang ban pendep ya kata benta bala bu saw sampai di sini dia boleh notify dari serta jongi ya ke ban exercise dari ya ke ban move forward ya kan ida but find a solution. Kita ngasuh orang bang sanut yo kumnur kumno. Dan dia kesukaan mentah kepala pertajam bahkan day keba maka kepala keba mengiru na lang kani kesurkan. Dan umla mengihang ni apo kejilam jong ni ship minister mentah. Na shifting ba sa sanpus na madin. Kan yaling ti ka song isu kani ka isu kumpala ya.